iaroh Trai, saya simpan ngak play pi baro hakerting ke padun portam ke jongu jisu. Teha kani ke video ngakwa bani thu ipi ya ke kubur babha ba hoon mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ulai thu lupa shapang jonga ba kikti jong pa kikti jong jing pengkia tenga kwa bani thu ipi ba pon ha kibriu kibala ya pa message nga kilaya bani thu enga kong kani ko pniang kalong ko pniang ka pla bha na marba habangi pang ka met ka phat ngi penun kam na kani ko pniang bat yo e ka jing ko e ka jing khia ting la ju yo sngo e ka ta barabor tang ba ngam ju penun kam pat ye la de nga she don bha kani ka jing pang kini ki benta em ki pang bha ka jing pang ta phi kini ki khosiu ru ki pang bha ki ti isla jab ru ki pang bha tang ba ngam ju penen kam reken ni ko pniang nama balai shakhle ngam vit rela da kalong sma masla kum tur ken te hre shamette ngom thaji em ba kalong sma kum tu te thate te hre men ka di singi pangala perkhat ngong la da ki briu ki yok khia bat la da ublei ulo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong jing pet khia te kamut ngan shna no da ka basma ubi bat ngan persyang yela de ngan ta hato ka iarap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita ka Dawai ken te kane ngalashna knang na ka banta ki bapang met ken kemut na banta ki pang met kamut pin yo ba de kane ken te ngalata kan ya de laisingi ngata bat ngas ngo bala weng no e ka jingpang la long kumba usya uba de ki post nem uba thar haka met ka jonga mas ngobala weng hisundon but haka juga poru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidon gitu ki slipar ki bakamlong berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kanya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo sngo ken ba men bor banga ta hi men to kasngi ngapat khlochwa ngata te ha to kasngi panga sngo that palat ngam sngo la sura ban ta hi nga phata itu khna nga shpa khem ken tu malumala pha sarpa imre ra khem kata kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute I bat ngai sngo ka jing khloch em ka shu ja lut kata ka jing pang paro khoj don shu kata ka jing pang ha ka met ka chonga bat mentang ngo lai loit bha nga so kumbala sha plat na gijing sha te na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani ka men te hendrenga ai ka burom show play baleng ba kani ka pniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te kane phinyo ha ka dor arspa arpo te la da phishim shanu ru phinyo e ha ka dor arspa arpo palat e kata kinnom de tamre kita ki babu ye kani ka pniang te kala long shisha ka jing kurku bat phire ban tip ye kani wai ba ngam ju thok re nga ju krani ka jing shisha ba ka iarap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam lele rata da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta snyu ru kani ka ya dei hi nam ta snyu ta makala shong rem te nam ba ngale ta pniang ka ba kam rem kabasma ubi te kala shong rem ken te katu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se don na pdeng jo phi juta pniang men mi ru phita men si ru phita phi de ki shin rang te phila ban shimi kani tang ban penan kam ha ka por men singi ru na makani ka dei hi nam ta unyu khli ru tang ba ka dei ka bangala le kerpang da ko pniang ka basma ubi khnang ba ka met ke jong phi kan nam sngo lali re ki jan jo phi kan nam sngo lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kan ni ko pniang te na ba kin thai ngan pen sngo thoi phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phi ta man me masta phi la sle kli te sat ha do ba na khot kin ba un itnat u snyo te la da phi shu sat manu mala ta kan dan be to ka jingsma te ki kin thai hi nai ta ra kan man sngi ta be tang man me te la da phi ta man sngi ru tang la da phi shong ha yeng te dala lejing net te pi sle khli shwa ken ba un yu I ken ye ka jing itna ju unyu khli te ki ba hab nyu palat pi sa shim yu tu powder u ba pen sange jing ha te ngadi ka bru ko ba ya sha ba
te ngasayo pan yu kli kumne henre ladangam yaisha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ken yu kli kumne henre namar ka jing yaisha ka jonga hadu nriu benai ru ngam pat yo I juba ai ru henre da ka jing yaisha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai benai ru ki la itho ba te henre ngati hala de nga slem ba ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu junga ula jrong shane te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra breu ka ba bahas nyu te ngala khap lengkot no kumni te lada kham khap lengkot kumni yo la te bu nyu kli un rben te pi sale kum ta kan da pi I ba pi hap palat wa du shep tieng re ta be namar da pi hap makana ru pin pet ba ya le de pin nam I pat ba pi selen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi thmai te da pi la pendan kam ba le tu powder te kamut kajing sange jing ha pan sa sange hi pat nakam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba juta hena te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba pi ta hena pi le kum no pi shim ar shaman tu powder pi la pedem ka pi antat ba kat ka tu ka jing don kam ka ba pin khle ya tu hena te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da pi ta pi haban I ben lai kan ta te kala Trai kam hi ken ka ba ya de ba ka tu ka ban nam hap re u snyu jong pi tang bar ta hena pi kan mau ban da sle kli pim de ben ai sabon pi haban sle be tang ko del da pi sngo jo bo ka kli jong pi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pat pi shu player patang ka ken te pila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti ki ban por te ka iarap shisha kat ba pinang ta ar sin shitio te kamon ka iarap ha katu karukom katu ka jing hap snyo te le se pi singo jinjar ha ban che itu powder ha kanu karukom phimnang te pila ban chu pedem ru ken ada pi chu pedem ru kamot kalong hi lada pi ai katu ko powder lada pi ai powder shi chamoy te pi ai pat ka khloit pi la ban ai shi pho chamoy te kamot pi la ban pedem pat itu sajar pat men step te sa penan kampat na kamenta arsngi te da gitu yu bun thli bahapan bat gitu gi bakwa ban khia ya unyo le te kamot ba phila ban hajaka jung ko khloit phila ban ai da ka so man leng ken phila ban khro choi so man leng hi santali ai phi pen thnam ba hai ga ko te da la ka sa shi pho shamoi da ka tu ko so man leng phila ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi namar ba so man leng ulai rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyo tu powder pot un sa pen sange ban hap snyo te Beliau ban kurkui pilang baro iaroh Trai.